Katanat agriculture ke Sorkar Jilla Meghalaya kalala aban shalan Haduh khasan metric ton using SHADUH. Ya kane ke shalan ke baningkong lapin yai da u Abhishek Dev u chairman ke APEDA Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority na Nongpo Ribhoi district. Katelang kubor kaya thu ba kane ka shalan ya using kadai ka tray lang hapdeng ka Lulu Group bat ka APEDA hakaba ka Eastern Ribhoi Organic Farmer Producer Company kala shimbenta ban pinya ya kane ka jingpenpoi shaka yau bari. Nalor kata katelang kubor kaya thu ba ban pedlong ya kador Jingkamai bakan ya hap bat kayau lapinan kam ban kit ya une umar dakiling duriau. Laong ba lasnai kilat jingpenyat bakerpang lingba kaduriau bat kermen bada ka tray lang ka bajan hapdeng ki Kynhun beper ka jingpenpoi umar shaka yau UAE kan long ka basai so ong udev. Habakran chipang ka golf food ka balong ka waina ki program ka bahedu haka perthai haka baya dai bat ka bam ka di u chairman ka APEDA ulaong ki briu ki don ka jingso komen ka bakrau halor ki mat jong ka India la ainam ru kum kari ba shimbenta lang haki edition banwan. Udev lakentu yaki Kynhun bakin pikir shuaban ya shimbenta haka golf food arajar arpun riu kumju ban pinpau perthai ya using nari India. Ula pentip ru ya ka jingdon jong ka khajna haki marreb kawanra ya ka jinghe ka dor kumbalai po ne saupo persen. Ka APEDA kala IT ban ai jingkershan yaki Kynhun na ka benta ka jingyo ya ka jingpenshisha badda ka jingdon jong ka certification body ha Meghalaya ka nega jingpenshisha kan long ka bakhamsuk. U Abdel Karim Sma uhe ka IFAD kari ula ong ba kinongrep kidei ki try jong kineki Kynhun tray lang. Kineki Kynhun tray lang ki ai ka jingkermen bat ka jingkermen ban yo jingmentoy hakalaway. Ka Eastern Ribhoi Organic FPC ka balasing haus nem arajar khatnyo hapo Commission Organic Value Change Development for the Northeastern Region kala shimbenta hakane ka jingpenpoi mar shayaw. Hakine kisnem kane ka Kynhun kalala aban kentiu ya ka Jingkamai na ka khathinyo Lakh haus nem arajar khatpra arajar khatkhandai sha ka laispa hinyo fusaw Lakh haus nem arajar arpulai arajar arfusaw.